Halor kacing mi kubor haki social media basya be UMLA bat bomsya kipat ba katanding yai ban play ka skim ha umram pensyai ka dorbar ding yai dorbar area bakam dan setia kum kata Henry kadai tang kacing bakla hapdeng ka office PHE bat kitrai jaka Te hakane ko por ni don ki nangkit kam jong ka dingi do area te isuan nang ne ban pensiai kendiat halok to ke jingmi ko bor ba nakaliang jongi kum kinong song sinong jong ka dingi do area ba ngimsya ya UMLA badan burom jongi ba samlin longyang ban pli te umram hang te hapo lendet lum dingi te hawidai ba kan ka phang nakaliang jongi kum ka dingi do area ngimsim don kum kata ba lami social media bagi ong ba ngi kum ka dingi dapat area ngi be yo MLA nak te jaka haka wan ban pli jaka te komot kata kadai tang khubor lamle ka khubor ka ba ham saya ka ba ngi kum kinong kitkam jo dingi dapat area ngim don kum kata ka jing thmu ba ngin le kum ta te henrei haka tu kasngi ba msiam na yo ban pli ka sudon tang hendiat ijing bom stu jingmot apdeng ka department bat kitra jaka kibla asum hai itu jaka saka PHE department di sudon tang itu ijing bom stu jingmot apdeng ka jing ya te agreement apdeng ka PHE department bat kitra jaka kibla asum hai itu jaka teman nak liang jingi ka dorba dingi area ngimsim don kano ka jing persya ban pli ya ketika projek kemudian hangte hapo umram te hagaju kopor akwa ban kentu ya kiba penmi ya ki social media kiba msisya ban ngamaham ru ba la dalam kumno kumot ide bandayo jingtip chua nangi kum kinong kitkam jong dingi de area chua bakin penmi ya kanu khubor habidai bakadong kathan jongi sene tang tang ne jing pensyai bakendiat ba nakaliang jengi ngimdam kum kono ka jingthu ban persya igno development kibawan apo kadong hibro oi tang inde kendiat kulai sibun